Ka jingkhublei ïa phi baroh ha kane ka step. Bad ngi ainguh ïa U Blei ba u la don ryngkat lem bad ngi ha kane ka miet. Baroh kawei nga ngeit ngi la ïohthiah suk. Bad U Blei u la kyrsiew pat ïa ngi na ki jingthiah kumne dang step. Bad hashwa ba ngin ïaid lyngba ïa kane ka sngi, to ngin ïa puson khyndiat na kane ka ktien ka jong U Blei. Bad ka jingpuson ha kane ka sngi ka long ïa kaba ngi lah ban shem na ka shithi ka jong u Paul sha ki Galatia, ka lynnong kaba 6, ka dkhot kaba 14, ki kyntien kiba ong kumne: Hynrei nga da lei lei, ngan ym leh thaw burom, hynrei tang ha kata ka diengphna U Jisu Khrist uba U Trai jong nga, da uba la sahnarphna ïa ka pyrthei ha nga, bad ïa nga ha ka pyrthei. Ngan ong biang sa shisien, Galatia 6:14. Hynrei nga da lei lei ngan ym leh thaw burom, hynrei tang ha kata ka diengphna U Jisu Khrist uba U Trai jong nga, da uba la sahnarphna ïa ka pyrthei ha nga, bad ïa nga ha ka pyrthei. Hapdeng ki jingeh, ki jingïaleh ha ka jingim, hapdeng ka jingduh jingkyrmen, hapdeng ka jingkut lad, ka jingkylli ka mih shano ngin phai. Kum ki bangeit, kaba bha ïa nga bad ïa phi ka long ba ngin phai sha ka diengphna ka jong U Jisu Khrist. Namar dei hangta ba ka don ka jingkyrmen. U Paul haba u thoh sha ki nong Galatia, u ong ba ngan ym leh thaw burom haei haei, hynrei tang ha ka diengphna U Khrist, namar u tip ba dei hangta ba u ïoh ïa ka jingkyrmen hapdeng jong ka jingduh jingkyrmen jong ka jingim. La ïathuh shaphang u John Boring, uba im hapdeng ki snem 1792 haduh 1872, uba long u political economist bad u governor uba saw jong ka Hong Kong. La ïathuh ba ha ka snem 1825, u la ïakynduh ïa ka jingpait lieng ha ki bynta kiba shathie jong ka ri China. Bad ban pyllait im ïa la ka jong ka jingim, u la shu snoh ha itei lyngkhot dieng iba na kata ka lieng hi. Bad hapdeng ka duriaw kaba ïar, um tip kumno un leh, um tip shano un phai. Namar ba u ïohi ka um suda kat shaba u phai, u la duh jingkyrmen ba un dang lait im. U la sngew kut lad bad u la don hapdeng jong ka jingduh jingkyrmen. Ka la don ruh ka jingpyrkhat ha u ba lehse un sa ïap ha kata ka sngi, ha kata ka duriaw. Namar um ïohi shano shano ruh, lait tang ka um kaba ker tawiar bad kaba ker sawdong ïa u. Hynrei ha kaba kum kata ka por, u la ïohi ïa ka diengphna kaba heh bha. Bad haba u ïohi ïa kata ka diengphna, u la sngewthuh ba dei shata ba u dei ban leit ba u lah ban lait im. Bad kumta u la pyrshang ban jngi ban poi sha kata ka diengphna, sha kata ka jaka kaba u ïohi ïa kata ka diengphna. Bad kata ka diengphna ka la long kum ka jinglam lynti ïa u ba un lait im. Kane ka diengphna ka dei ka diengphna kaba la shna da ka rnong. Bad ka dei ka diengphna kaba dang sah jong kawei na ki ïingmane kaba la shah pynjot ha ka eriong ïa kaba la shna da ki Portuguese bun bun spah snem mynshuwa. Bad kane ka diengphna ka don harud jong ka duriaw Macau. Bad kane ka la long ka jingpyllait im ïa u John Boring. Bad haba u ïohi ïa kata ka diengphna, u la leit shata. Namar u tip ba shata ka don ka ryngkew. Bad ka dei kane ka jingjia kaba la pynlong ïa u John Boring ban thaw ïa kata ka jingrwai hymn kaba pawnam, kaba u la ai kyrteng "In the Cross of Christ I Glory", kaba nga shu pyrshang ban kylla Khasi, "Ha ka diengphna ka jong U Khrist nga ai ka burom." Ka la long ka jingrwai kaba pawnam, ka la long ka jingrwai kaba ai mynsiem. Ba dei tang sha ka diengphna ka jong U Jisu Khrist ba ngi lah ban lait im, ba dei sha ka diengphna ka jong U Jisu Khrist kaba ngi dei ban ai ïa ka burom. Bad dei na kata ka daw ba u Paul ha kane ka shithi sha ki Galatia u ong, "Ngan ym leh thaw burom. Hynrei nga da lei lei ngan ym leh thaw burom, hynrei tang ha kata ka diengphna U Jisu Khrist uba U Trai jong nga. Ka long kumjuh ruh ïa ka jingim ka jong nga bad ka jong phi. Lada ka don ka por ha ka jingim jong nga jong phi kaba ngi sngew kut lad. Lada ka don ka por ha ka jingim jong nga jong phi kaba ngi sngew duh jingkyrmen. Lada ka don ka por ha ka jingim jong nga jong phi kaba ngi sngew noh mynsiem. To ai ngin phai sha kane ka diengphna ka jong U Jisu Khrist, kaba don ka bor ban pyllait im ïa ngi. Kaba lah ban pyllait im ïa ngi na ki jingsheptieng baroh, bad kaba lah ban pyllait im ïa ngi bad ban lam ïa ngi sha ka jingim kaba bymjukut. To U Blei un kyrkhu ïa ngi ha kane ka step. Lyngba ine i jingpuson ne ba lyngkot na kane ka ktien ka jong U Blei. Ai ba hapdeng jong ki jingeh kiba ngi ïakynduh ngi mad ha ka jingim ha ki ïing ki sem ki jong ngi, ngin phai tang sha ka diengphna ka jong U Jisu Khrist bad ngin ym leh thaw burom hangno hangno hawei pat hynrei tang ha ka diengphna kaba U Jisu Khrist u la shah na ka bynta jong nga jong phi. To U Blei un kyrkhu ïa ngi lyngba ine i jingpuson ne ba lyngkot na kane ka ktien ka jong U Blei. U Blei un kyrkhu ïa ngi, ngin ïa pyndem ha ka jingduwai. Ngi ainguh ïa me A Blei namar ka diengphna ka jong me, ïa kaba me me la shah ha u lum Kalbari. Ngi ainguh namar ka long ka diengphna kaba lah ban ai ha ngi ïa ka jingpynim, kaba lah ban pyllait im ïa ngi na ka pop bad na u Soitan uba teh uba khum ïa ka jingim jong ngi, kaba lah ban ïalam ruh ïa ngi sha ka jingim kaba bymjukut. Ïarap ïa ngi ba ngin lah ban phai tang sha ka diengphna ka jong me. Hapdeng ka jingsngew kut lad, hapdeng ka jingnoh mynsiem, hapdeng ka jingsngew duh jingkyrmen, ngin phai tang sha ka diengphna ka jong me ba ngin lah ban ïoh mad ïa ka jingpynim ka jong me. Ïalam ïa ngi lyngba kane ka sngi. Ngim tip ka lynti kaba kumno ngin ban ïaid. Hynrei Trai ngi shaniah bad ngi ïai khmied ïa ki khmat ki jong ngi tang sha ka diengphna ka jong me. Sngew ïa kaba nguh. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu ngi duwai. Amen. U Blei un kyrkhu ïa ngi lyngba kane ka sngi na ka bynta ka burom jong u. Amen.